Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingbom don jong ka Jakathe nyut kapapaka hagitain Bhoi Rembong Ribhoi district kalawanra kajing shikade nakabenta ban wanra ya ka khoi ka suba ki bami ni ki yeng ki sem jong ki pat ba bat kham tam ki jabo jaban ki bami nakayo Bhoi Rembong kumakalong menta ki jabo la shubret ki benta jong ka madan kur kalang ka jaka ba ki pat ba kinthop nadu ki hebrit ki samla bat ki belarang baru ki jupendon kam ban penlong ya gani ke jaka kilan met bat ki jingile kai sports bapher hagabe dei bat kane ka dor bar snong lom dat klam Bhoi Rembong mentak sngi ka ar photri unai lor kala penlong de ke jingelang ban lum ni ki nong song snong hagaban ai ke jing penshai halor ke jing don kam ban donno ya ke jaka the nyut ka bapaka ka bakat kum gani ke juk start ka bamenta ya ka balatip kum ka solid waste management hagani ka lawan banya dan benta do way neki samla ubana ka sinong umpling ya bala tip kerteng kumu samla ban bhalang ding do ubala don benta ban pentre kamnya ka solid waste management harengkat ka kinhon jong u ban penshai bat pensungtho uski pat ba halor kani ka rukom bread yeki nyot kinier ka bala le kat kum ka jukstan ka ba menta bat ka bomdon jingta ai ru ye ka kot ka khia jong ki pat ba ne wat ye ka mariang ru harengkat ka jinga don lang ki nong song snong ki nongelam nang ta pada ki samla ki longkemi ki rangba bat ki wei ki nongelam snong kalom dat klam Bhoi Rembong ki le thu ba ka snong hi kala dat ban thet ya ka jaka na ka benta ban wanra ya ka solid waste management hapa upur sam jong ka snong bat kila yoru ya ka jingerap na ka Khasi Hills Autonomous District Council ban care kan ro shwa ya ka tei ka jaka ka dor bar snong lum dai kla ni khot ya wer ya ki khun samla ya ka snong o ya ki rongba ki longkmi ka long na benta ban ai ya ka awareness program kumba snuthu hi na kalyang jong ki nong song snong ki babun hi ki perkhat be ya ka tai ka solid waste management ka ba plan ka bala long na ka bala yo long ba ka scheme jong ka KHDC ba ki babuni perkhat ba ka de ka dumping place lane ka jaka bane bread de chule bu be yo tu nyut re kam de kuta ka de ka jaka ka ba nilai perkhat ba nginom le su kum kitu ki por ki ba mensua ban chule bread yo tu nyut re ngi kwa ba kan longkat kum ka scientific method da ka ba ngila ban recycle biang ya ki ban ngin hag tu ke jaka kan don ki ying ku balai tli ka wei ke ying na ka benta ban sakrike yo baput bat bomput bat yaw baput ngin snasbo bat yaw bomput ngin bu ka wei ka kamera undal adap ka kali ngin di no ya ki kane kan long kum kalan yo kam yo jam yong kinong song snong pok snong ke jongi ha ka pon ke ba ar pan ni sosi ba na kalyang jong ka dorbar snong lum shopping ha ka jingkhot jong ka KHDC ka Frederick ka jingkhot i ka long nak benta urang ba jong urang ba snong jong ka lum dat kla ba jong ka lum shopping hendrai ka basungsi ba ka tugas ni ka don ka jing yemi ba ka don ru ka jing penshai bakla lemba rumba snong bat lemba ka lak thai kubor ba ka tu ka jaka ka de ka jaka yong ka lum shopping kam de ka jaka jong lum shopping ka de ka jaka jong ka lum dat kla ka ba kat kum put usam nadu kipor kiba larim laja kamu nadu kapor ki temen snong ki barim ki rongba snong ki barim ki bala pentri kam kat kum ki jingdon kam jongka snong te kata ngan pensai lengba kene kalak thai kubor ba katu ke jaka ke bangi pendon kam ke dehi ka jaka jong lum dai kla bat na kalyang jongka dorbar snong lum dai kla ngi da up bat da trang namar ngi dei si snong si ngidai ke juk ke snong ngidai ka hapok Bhoi Rembong kala don ku ka rai lengba ke central executive dorbar ba ngin ya syakmat ka ban
pentrikam ya kani ka skim ka lum dak kla kadang wat ki skim na ka benta ka jing don kam ka bahakman Andre ya ka jing pendon kam pat ini ya pendon kam lang Andre na ka dorbar snong lum sok ping kim priang de halor kata bangila thit no da ka jaka jong la jong ka bangat apo put usam ka jongi de kala don ru ka jing ya kendu ka jonga bat urang ba snong jong lum sok ping ila ya kren nga kren hang ne da ka basay ba mdey bangin ya thok ya jiler gin ya kren ya ka ka ba ka bomla banlong kata kalong bangalay kren ngile syong di siya po dukan hadin bala isyong di siya na po dukan la isyong nakali jongang ya lek po ya kendu yu video si an adi blog hapo kamera habala isyong nakaliang urang ba sinong lum soping kli ngasngo ba pin ya le ya ban snai kata ka solid waste management nang tayo po jaka yang hoat kedai gijing sisa ketu kepor ngidang tit ba ngidang dep tang kaprat ngimpat yo ketu ga skim na ke edisi ke hendrai ni sungsi ba ni up ya ka ke ba ka dorbar snong lumsok pingkan khot ingi namar ngala dep ong ba la dadon gijing snowit nakaliang gijong pi khniap soi to ong ya ka dorbar snong lum dakla nginwan pat pensai halor kanika projek ka baglum dakla kamut ban intrikam ya ndrei kum kita ki jingkhot ngimyo ndrei ngiyo man da ka office copy ka bakila ya sakman kani ka office copy ngala ban penyu i phiang ne ba kila ai sha ka state meghalaya pollution board copy to rongba snong lum dakla te hakbala haba kala poi kum kane ka jingtho nakaliang ka snong lumda klangi anga ka lango ken ni kwa banya kren su thu jingmut da ka jing I kum si snong si thawon re ka poi kum kane ka jingtho te so ko wai pan na ka don ka jing ka ba ka order ka bangiyo na kasim na usim jong ka himamelim bangin le ya kendu yo usim te kila ya na jirong shakli shatrai te nimla banle shu Tengi abay mentaya ka ka ba nakaliang ka state pollution board kan ay ya ka rai. Kata ka day nakaliang ka jongi ka sinong lum dai kla. Sinong lum dai kla barembong. Kalong da sisa kapor kabala slem ngila perkat. Kumno banyo ka jaka ban recycle ban snasbo na kini kinyut kinyer ki balami na kini kayo kade ka yo ke jongi kade ka commercial center ha ba kini kisnong baro ke badon hang ne po eastern ribhai ka bakentup sadu sebodar ru ki wan yo hang ne kalong ke yo ko bahe ka balalong man kasngi bat kanyut kenyer ka bami nang ne kamduna na ka pick up ha ka simin tena kaliang jong snong ngila perkat ban taulat ya ke banbu ru wat ya kinong sar ya kini ka kayo handre ka jaka ban bret pade namar bang imyo ka jaka babyang ngila de ban subret temporary ka harut jang kamadan ko kalang ka jaka ya le kai football bat hakaju kapor mentang ngidang don ru ya ka ban yate bat ka MCA ban pentrikam ya ka bandon ru ka cricket stadium te kalong da sisa kajing ka bakraw ha ka bakajing sma utung na kata kajaka kalakta ya unong snong hi barok kowe de halor kata knong rem bag dor ba snong lum dai kla kalaya perkat kumno banwat kajaka ya ka banlong ka ba syarut jong ke snong te hadin jong kata larai ka dor bar bal IT ha ka executive committee banthit ya kajaka tengi layo kajaka bat ngilathit ya kata kajaka ha ka bangi dangdon ha blanti ya ka ban le ya ka katkum kani ka kajuk ka bamentang scientific method ya ka ba kanom long shu kum kajing ong ki babun balangka de ka marten andre kajaka ban penkela ya kitu ki nyut kinyer ki bami na ki ying ki sembat na kayo ban penyakhlat ya ke balong sbo ban shna sbo bat ya ki plastik ki badon ki ar benta la benta ngin pelang lang ya ki bat ngin di ya ki sayo bat ya ketai ke balak ban shna sbo ru ka sbo bami nang ta ki khot ya ka organic manure ngila bandi sayo
kata gede ke baka sinong kadon haklenti menta ya ka ban perkhat sitom nang ne sakmat hadu lando ngila ban pelong kam ya kene ban ngidon ke jing kermen da ke jing ya trelang jong pai ba nang sing sinong rengkat ke executive committee ngindala ban penurlong rengkat ke jarap jong ka pollution control board ka bana po district council bana state pollution control board tangkini giktin ke bang ngidon ban pau kumlesi board